Blei Phibaro ka JINGIASENG Khynnah Balang Presbyterian Phudmuri sasisian ka pediang sngewbha phi syakani ka program ka bakerpang jong Khynnah ya ka bala pynbit da ka JINGIASENG samla KGP sinot sepngi ka program ya ka bala ai kyrteng na KI PERSARA ngimla klem da ai ngu U Blei baulai lamlingi kum ka JINGIASENG Khynnah manonra iki program ba pher syapi pat kumjo kani ka sngi ru kum ka JINGIASENG Khynnah ngila penkre ka program ka bakerpang wanlam pat syapi di shwa bangin poi syakata ka benta hakani ka por ngan khot ya I jelina dias imli ba in yalam yangi nak ba puli ka Ktien ka jong Blei bat ru ban yalam yangi he jingduai Bentang ngan puli naga jingrai sam kendai pun rio ka khat ka banikang baka baar ki Ktien ki ba ongkom ni tu raya utrai ka jingrai bathamai tu raya utrai ko ka khendo baro tu raya utrai tu kerkhui ka kyrteng jong u tu penbana man la ka sngi ya ka jingpin em jong u tu ngi na lang Khublei ki jingrai wa jingi ba habneng sesien pat try wan ban ai ngo eme ba mela penla engi banya dan kumni banya senglang bat banya ro ya ka kyrteng jong mi ngi doi ba menda ni kalam bat kini ka program jingi ka ba menta ka sngi na dop stang haduk ba no to ri kalam bat kinang esem benta baro bakin la ban ai ka ba hatam shami ai boringi bangin la ban shakri yami nadu bangi dangret kumni khnang bagi ve ki ba pet jingi kin yo I ya kata kadir ba habri jong mi to sngoi kini jingrai jangi na bangi dangi kerpat haka kyrteng Jesus Christ amen ngai Khublei ya I jelina dias imli iba lailam bingi ka bapuli na Ktien ka jong Blei bat ru he ki jingduai te menta pat ngila poish kawai ka benta kata galong bani ngap ye ki surgeon rai ka ba ki hep Khynnah kila pen kre na ka benta jangi iwe pi iwe bakani ka program gandai ka sing festival ya ka ba la shania banyalam da I choir leader but I assistant choir leader jong JINGIASENG Khynnah te klem da pen slam shu ngan IT no e gani ka por ha I choir leader jongi Miss MEP ka mar panyang session ai Khublei Phibaro ha ka kyrteng ka bathyang tam jong try but nong pynbit jongi Jesus Christ kum ka JINGIASENG Khynnah ni walam shapi gani ka program ha ka bangin yo sngo yaki khubor jong ki jingrai ki bakerpang ki ba ki khun heb Khynnah kin pen sngo hapdeng jongi ha shwa bangin yo sngo yaki ni ki jingrai ki bakerpang tungin ni puson khendiat ke e ga jingmut jong ka jingrai bat balai ngi rai ka jingrai ka don ayu ban batai lani ban kren ha ka bai dei bat U Blei ukal bard uong baka jingrai kamde kaba ki brio ki jong U Blei kila ban jet henrei kadei ban long ka jingelap ka bakongsan jong ka balang U Blei u it ya ka jingrai bat ya ka jingtem bat dei na markata baka beneng hi kadap da ka jingrai katkum ka kitab jingpen pau kalenong ka ba san ka dukhat ka bakhandai kai thu ya kata ka Ktien U Blei ka pen pau baka jingrai ka don ka bor ban kta iki mynsiem bat ka deiru bangi pen pau ya ka jing ya ro ka jing sngongo ya ka jing men bat ka pen kendo iki pop kum ka nuksa na ka Ktien ka jong U Blei ka bangila ban sham nakikam ki apostol kalenong ka bakhan riu ka dukhat ka bakhan riu du ka balai phuwei ka bakren bat ka be thu ingi shaphang upol bat usilas hayeng bendi laong ba ha ka ba shiteng sinya upol bat usilas kile dwai ba kile rwai ro balapen khnyo ya kata kayeng bendi bat kumjuru u David ha ka kitab ka beningkong Samuel kalenong ka bakhan riu ka dukhat ka ba arphulai hangni kay thu ingi ba David haba urwai laong ba mynsiem ba man ulakan ria no usol namar kata ila ban sngewthuh baka jingrai ka don ka bor ya ka ban pen khinyo ya ka jing e ki ba ka jing em ka jing iwe pe iwe bat kumjoru ka jingrai ka don ka bor ban pen kenra ya ka jinglong baman nangi ki brio namar ujo mynsiem U Blei uba ai bor ya Paul ya Silas pat U David udai ujo mynsiem uban kta yang bat ephi kumta ka jingrai bangi rai ngidei ban sngewthuh yanong ni rai namar dei tang ya U Blei uba long ubadei hok
banyo ke jingu ke burombat ke jingero ngila ban pet na isaya ke lenong ke ba khatar ke dekhot ke basan ke baong turwai utrai namar ulale yeki ki ba bhatam tu pendna yakani haka khando baro timentang inyo sngo shwai ki southly ki jingrai ki ba kerpang ka solo na idaniala heba kharnior ka duet na ilawanda bat I wandap me haki kharbuli ka trayo na solis itiara ba idaki bat ka quartet ni Albert Ifizan Jason bat ilabet agar pat iki iway hadin iway bikini syamya ka benta ka jongki Trong miệng iwan đâm trai searching yaro miệng ai Nisler banter sa ka khet jong mi day da jingit baslay na mi ki kam babha mi le Kun kirusler kun ka jing shai Lam jing shep ding jing leran Ha jing ya lam jong mynsiem kisiem da ka bor bana Utrai ki trai Sha prangin terngim kenran Tu om shem lahu kumyangi long ki baslor ki baklan bor lengin artatien ha jingïaseng ha ba utrai uyat lambat ngi ha tu om shem Baslor ki baklan bor lengin artatien ha jingïaseng ha ba utrai uyat lambat ngi Yala ki jengking at yar trai ngi shem Banyeng persaya boy tap unong shuan Ki jingya le jong iam ya kasnam bat kadom Hinreya ka hima ki bor ka jingdum Jingïaseng ka jinge kum ki riu slor ki baklan bor trayu kirtau ya sau dong yangi ringkat baru hadukut kisngi Don kari black ray yang ayapi Andawai jinglet na pertesngi Day kari basyang deksyar padap de jing pela rikanan lanungan boy hangda Rikanan amanu ban yosyong hang
Rikanan Okarika bapela Rikanan Bansiewdor ringkat utrai Rikanan Badangel kapneng banwai Jing'aseng Khublei hang talawai Rijingmen badap the surging rai Ngin yos ngau surdui tara Usim debit Rikanan badap buram U Blei Rikanan Amanu banyo syong hang ta Rikanan Okarika bapela Rikanan Bansiewdor ringkat utrai Rikanan Badangel kapneng banwai Porkan poi bangin dan lang hangta Ringkat bat riu khut kumshi para Hangta dap tang daki jingmen bat jing sngewbha Rikanan junam bat utrai hangta Rikanan Amanu banyo syong hang ta Rikanan Okarika bapela Rikanan Bansiewdor ringkat utrai Rikanan Badangel kapneng banwai Nong thao thêm mai nong ai jing shai ting shan hang ai thma jong nga ken pet shami trai bang pa ai ngan I dur I jong mi ai bangan mi tang shami unong sen sha sha bam ju gut ba ai jing mynsiem Blei Un thao thêm mai trai bang pa bin đáp yang là the boy jong mi li jing khang do do jong jisu the du mynsiem jong mi trai ha po jong thao thêm mai thao thêm mai nong ai jing shai ting shan hang ai bangan ra laki tia ro yam mi lam nya nga halin ti jong mi ai bangan bu tang yam mi ni ka jing stang bat ka jing good ni ka jing kermen ba shisha thao thêm mai trai bang pa bin đáp yang
khang đô đô jong Gisu thế du men xiên jong mi trai hấp bo jong thao thêm mai địa jing khang đô đô jong Gisu thế du men xiên jong mi trai hấp bo jong thao thêm thao thêm Kia kilet kiwa
tukar ku yangi bangin nang syarai batuai man kasih bangin nang syarai batuai man kasih. Ngai Khublei kini ki South Li ki jingrai kerpang ya ki ba ngila yo sngau bat nganget kan long ke khubor phi iwe ki ba ngap bat ki ba shashkor tia kini ke porpat ngin yo sngau se lightly ki jingrai ki ba kerpang ka wei ni heli dekhar bat ki parlong ngin yo sngau ke group song ni gladi ineli imapi bat alga ziarika bat ke group song na kinong eshem benta baro agar pada ki bikin ishem ke benta ga jom ki iwe hadin iwe. I feel helpless, oh Lord, alone, ashamed and astray. I feel my mind going insane, so I keep running away. My weariness is taking control of me. I'm losing grip on myself. My weariness is taking its toll on me, stealing my peace and my happiness. Oh God, I'm down on my knees, Father. I cry out to you, I cry out for you. Make way through my heart, let down my God with you, 'cause you got me, I know you got me. These wounds, these scars, and this shattered soul laid bare before you. Oh Lord, break through. When I'm stuck in desperation, when I'm left with confusion, when all I feel is frustration, when this world is making me down, that's when I pray. I'm down on my knees, Father, crying out to you, crying out for you. Break down these walls, I'm letting my guard down with you, 'cause I know you got me. Oh, you got me. These wounds, these scars, and this shattered soul laid bare before you. Oh Lord, break through. Only for you, I'll stand my ground. Only for you, I'll win this war. Only with you. Oh Lord, I'm down on my knees, Father, praying to you for your breakthrough, for your breakthrough.
Jing shisha nong rem man ban sa kia utrai Day mga mapi ban long seki ban raju shai pernah Bahap
deng perthei jing dom kadon bangin nong kansa tungin yen telika waging penung dia kata ya jing shisha bakra Blei Un ban ai ni halu kun ban pin pao yai Batskhem Yale The boru Blei ban yai saki Ban mon jong u ban le Kum kun Christian Tu yai ne Ya justa jing champagne Kaba u Blei Un Mengin pendan kam hok yakan Ya buram Blei ban tingkan Balang ka jing kermen Hapeng birthday halang Tu yen telika waging Ya gospel bangin ka Ya jing shisha Nongrum bat Bansakia utrai Dei mga mapiban long saki Rajing siya'y pernay Pahapling birthday jing dum kadon Bangin long kanagsa Tungin ying telika waging Manung dia kata Ya jing shisha bakra Blei Un ban ai ni lu kun ban pen pao yai Batskhem Yale The boru Blei ban yai saki Ban mon jong u ban le Ya jing shisha bakra Blei Un ban ai ni lu kun ban pen pao yai Batskhem Yale The boru Blei ban yai saki Ban mon jong u ban le Kum kun Christian Tu yai ne Kum kun Christian Tu yai ne Tu yai ne Kum kun Christian Tu yai ne Ai Khublei ki lightly ki jingrai ki ba kerpang ki bangilayos ngo panganget ba kanlong ka khubor ya phi ibai pi ibai ki ba sngap ba shashkor mentangan ai tino ekni ka por ka bang sa baro high general secretary Ngila poy ka benta ba kut joni ka program tinganget ba ki jirai ki ba kini ki para khana jong ka JINGIASENG khana kanong ka khubor na ka benta jongi iwei pi iwei ngets kaim pla shashkor ya ki Ktien ki baran hakini jirai a bagalong ka bor bante ki jinglong mynsiem ka jongi baman la kasngi ti nakaliang jo JINGIASENG khana gi ban pau ya ka jingsongo ya equal leader lambat ki assistant choir leader lamro bakini kinong shibenta baro kiba lai practice sikini jingrai labun bun sngi pat kumning lala ban pensngo pat shapi ti ni ai Khublei ru ya kini ki para nong elam jong JINGIASENG khana ki Blei rap ban ringdur ya kani ka program ani ka sngi ai Khublei ru ya I balai rap ban de ek recording ru ka joko por binala ban record ek jirai wa pair ban padi pade hagani ka sngi ti ai ba kani ka program ka long jingkur khu yingi iwe pe iwe ka joko porung ai Khublei phi ki bala palat por ka bakerpang ban sngap bat ban shashkor ya kani ka program tu Blei Un kur khulang yingi baro tingin penwai no ya kani ka program in ya let lang Blei ki jingdwai Blei ko pa jingi ba peneng Niwan hajan jong me hagani kapor ban ai ngu ek jing dor kat ka jong me ko pa kum ka JINGIASENG khana bangala ban pendep ya ki benta ki ba pher ban pen I ya ki program lingba gani ka channel trying nget scam
ba men pediang ya ki jing persang ki jongi ki berit kum ki hep khana na ka benta ban kin tiu na me ka burom ka jong me ngira dwai ko pa ba men kerku ya ki iwe pi iwe ki nong shim benta ba de baro ki badan benta ha ka ni ka program a bikin yok ma de ki jing kerku ki ba hatam ki jong me ko pa hikai ki khamtam ko trai jisu ba kin nang laมันเป็นดนกำยากระซับกระพองกับบะไม่ให้เมละอายนักเบนตากระบุรมกระจองเมงีดวยรุกป้าบะเป็นดนริงกัดบัดงีเวไปเวบะอายบะเกะเกะบรอกะเบกลาสโงฮักบะเดบะกินกิจิงรวยกินลองชิชากิจิงบามกิบะกินจามันเสียมกิบันเตกป้ากิจิงลองมันเสียมกิจงีกินลองกะบอรกป้ากินังละบัญญาบัญเยงฮักเลนตีกำมันกระจองเมอิสเนกุตรายจิสูปันกัดคุยงีเวไปเวกุมคำตามกุมกระเจนแสงขณะกป้าบังนังละบันคิดอยากลิงกอร์กับคำกระจองเมโคปาบางทีเดือดด้วยเป็นมันยาล้ำยังงี้คุ้มกระเจนเซงขณะแต่กระจิงสตาร์ทเบลกระจองเมฮิโคปาขณะมันนังละก็ใจจีซูบันวันระบันวันล้ำยาชิบุนกี่ขณะโคปาชักจัดกระดิ่งพนากระจองเมฮิตุสงบตุชาชกอร์กระจิงด้วยกระจองงี้มาบยาชิบุนกี่ปอบกี่ริงกังกี่เป็นจุเล่เป็นสงสีกับมันกระจองเมกับบุรมกระจิงงูงี้อาชเมโคปายกี่กี่บารอกกี่เป็นละเป็นเด็บนับไปกินนี่บารอกกี่ดำกี่ป้านักกระเตงจีสุคริสBarang kabawai no tu ai bagi jing it bah jong Blei kupa jing ai jong Jesus Christ kun lam bagi jing slok jing pensat bor jong mynsiem khut ai bagi ni lai ha we kin shong dap ker hai bat ngi kum ki khon ki jong me ki be it ban pendon borom me hang ne bat ker leng sat lak ka per thei na du bentang stu bom jukut ru amen Batskhem Yale U Blei ban yai saki at manjong ban le kum kun Christian tu yai ne kum kun Christian tu yai ne tu yai ne kun Christian tu yai ne